khmat kaba u la buh tu kane ka jingpynbeit khappud mo. Lehse ha ka por kane ka sdang pynbeit khappud. Kiba bun ki la kmen mo, hadien 50 snem lehse ka la wan biang ka jingpynbeit. Ne kaba ngi i pat kane ka MoU kaba sign ïa u Conrad bad u Himanta Biswa. Ka mih ki shibun ki jingma, ka mih shibun ki jingpyrshah ki paidbah. Halor kane ka bynta na ka liang jong phi, kaei ka jingïohi jong phi halor ka jingkren vote kaba nyngkong, ka first phase, kaba nyngkong ka Assam? Phi, ka dei ba phi, ngi ruh mar syn pynmih itu ki notification ban form ïa ki regional committee ba kin don ki regional committee na Meghalaya bad na Assam ban pynbeit vote. Sa ngi la kmen ba, ym dei tang ba ngi la kmen, ngi la leit ban ai ïa ka full support ïa baroh ki regional committee. Ngi leit ïa ki meeting kat ba khot ka sorkar, ngi leit da khot ka District Council, ngi leit ïa ki hima, ngi ai mynsiem, ngi la trei shitom. Namar balei ngi ong ba dei hangne ka kabu ïa ngi ban ïoh pynbeit noh syndon ïa u vote Assam. Namar mano bym kwah ban ïa pynbeit ïa u vote, baroh ngi kwah. Te hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba hadien ba ki regional committee ki la dep ïa ki report ki jong ki. Ngam beit ïa ki regional committee. Ki regional committee jong ka West Khasi Hills ba lam khmat u Bah Renikton ha ka jingdon ryngkat lang bad u MLA, ïa ka Ri Bhoi Regional Committee kaba lam khmat u Bah Prestone bad ïa ka East Jaintia Hills Regional Committee ba lam khmat u Sngewbha Dhar. Ki phah ïa ki report kiba biang. Ka West Khasi Hills Regional Committee ka ong ba tang ar tylli ki shnong, ka Hahim bad ka Thutia Para, kin leit sha Assam, na kitu baroh ki tylli ki shnong. Te hynrei baroh ki dei ban hap sha Khasi Hills. Ka Ri Bhoi ka ong ba baroh kawei ka sector, Pilangkata, Khanapara bad ka Bukhlapara ka dei ban don ha Meghalaya. Ka Jaintia Hills ka dei ban ong ba dei ban ïasam na tu ka wah Maludor. Mo? Ba ka shiliang wah ka dei ïasam sha wah. Kita ki recommendation jong ka regional committee ki dei ba biang. Hynrei kaei kaba long ba ynda phi ïa compare ïa ka regional committee recommendation bad ïa ka MoU ba sign, ka la long beit sha bneng sha khyndew. Ka la ïapher bak bak. Ngim dei ban klet ba ka sien khadduh kaba ki ïa pynbeit ka dei 12 tarik u January 2022 hangtei hapoh Assam. Ki ïa pynbeit bad ha katu ka jingpynbeit hapdeng arngut ki myntri rangbah bad ar tylli ki jylla. Ka District Council kam shym la don bynta. Ngim dei ban klet. Ki dorbar trai ri mo, naduh ka dorbar hima, ka dorbar raid, ki dorbar shnong kim shym la tip. Ki seng bhalang ruh kim shym la tip. Bad kaba kongsan eh ka long ka dorbar thaw aiñ kam shym la tip. Ki la leit, ki la ïa pynbeit 12 tarik, ynda la wan hadien ynda ki la dep soi hapdeng arngut ki myntri rangbah, ki wan ïathuh ïa ngi ki seng bhalang, ki wan ïathuh ïa ki District Council bad ïa ki political party baroh, ka la don ka jingpyrshah naduh utu u sngi ba kam biang kane ka MoU. Hynrei kaba sngewsih ka long ba wat hapdeng jong ka jingpyrshah, ha ka 29 bnai ba 3 2022 u Conrad Sangma u ïaid beit shakhmat ban sign ïa ka MoU hapoh ka jingdon ryngkat lang u Union Home Minister u Amit Shah. Bad kaba sngewsih ka long ba lada phi pynshong nongrim ïa kane ka MoU phase 1 na kine ki hynriew tylli ki sector, ka long ba ha u 2011, ha ka por ba ka sorkar jong u Mukul Sangma ka phah ïa ka claim ha ryngkat ki justification, na katu ka 36.79 square kilometer, ha u 2011 ka Meghalaya ka kam 36.79 square kilometer na kane ka phase 1, na kine ki hynriew tylli ki sector. Ka Meghalaya mynta pat na katu ka ïoh tang 18.33 square kilometer. Na ka 36. Na ka 36. Ka mut 18.46 ka Meghalaya ka duh. Kiei kita ki shnong kiba ka Meghalaya ka duh? Namar balei ngi ïohi ha assembly u Chief Minister u kylli kiei kita ki shnong ba ngi duh. Ngi kwah ban pynshai ka long na ka Hima Nonglang, ki shnong kiba ka Meghalaya ka duh ka long ka Namtarabari, ka Watri Rongchong, ka Borsum, ka Garojan, ka Damrang, Malang Jaipur, Hahupara, Malshapara, Salbari, Dodrap Rock bad ka Malang Sinaguri. Katba kawei ka shnong kaba na ka liang jong ka Hima Jyrngam ka duh ka dei ka Siladuli na West Khasi Hills. Te lada phin kheiñ ïa ka West Khasi Hills baroh kawei ka poi kumba 10 square kilometer tam kaba ka West Khasi Hills ka duh. Ka Hima Nongspung bad ka Hima Jirang napoh Ri Bhoi District ka duh ïa ka Jimrigaw bad ka Lungkhung ka poi haduh 1.01 square kilometer. Ka Hima Mylliem ka duh shibun bha ka jaka. Na kane ka phase 1, napoh Khanapara Kilang Pata. Na ka 2.29 square kilometer, ka Hima Mylliem ka ïoh tang 0.55 square kilometer. Katba ka Assam ka ïoh 1.74 kilometer. Ki jaka kiba ka Hima Mylliem ka duh ka long kum ka ASTC Transit Camp kiba ngi tip ba ka don hapdeng ka jingïakhun case ki kur Thangkhiew bad ka Assam. Te kum ka Dreamland Resort, te ki jaka madan jong ka Longkhuli, Maikhuli, katu ka bynta ba tih maw jong ka Pilang kata. Nalor kata katu ka Pung Dohkha, Pung Maikhuli, bad kiwei ki jaka kiba ka hima Mylliem ka duh, bad na kine ki daw, kine ki saw tylli ki hima ki leit sha Supreme Court bad sha High Court ban ïakhih ïa ka hok jong ki. Ngim dei ban klet ïa kata. Phi mut ba ki hima kin shu leit kai set kat sha ïing kai sha ri lada kim don kata ka jingduhnong. Bad kane ka kam mynta ka pending hapoh High Court bad Supreme Court. Te ngi dei ban sngewthuh ka long ba la jin da ngi ïoh nong shisha, nga tharai dei ki hima Khasi nyngkong ki ban pynkup burom ïa u Conrad Sangma. Dei ma ngi ki seng bhalang ki ban rah ïa u sha jrong. Hynrei namar ba ngi duhnong bad kata ka rukom ïa pynbeit ïa ka Regional Committee phim shym la pdiang. Nalor ba duhnong, nalor ba mynta kaba sngewsih ka long ba ha ki rynsan election mynta ngi ïohi ïa ki politician bad kawei ka party kaba ngam treh ban jer kyrteng ka pynksan ïa lade. Kumno phi pynksan ïa kaba ki hima Khasi ki sngewsih, ki kur kiba ki kiew haduh ïing lieh ïing saw? Hato kane kam dei ka insult? Te kaba ngi kwah ban ong ïa ki paidbah ka long ba ka MoU kaba ki la soi, ka dei ka jingduhnong ïa ngi, ngi donkam ïa ka sorkar kaba nud ban pynkylla. Ngi la dawa na ka Conrad Sangma government ban review, ngi khlem ong ban scrap. Ngi ong review tang ïa ki katto katne ki jaka kiba ngi duhnong palat. Hynrei kim shym la treh ban review, ki pynksan pynban, ki pynong pynban, kaba biang na ba biang tam. U don uwei u myntri sorkar lei u ong ba kat kane ym don shuh. Bad kiba ong ba review ïa kane dei ki kam diri. Te lada ngi duh 18.46 square kilometer ka khyndew, ka dei ka kam ïing ri. Bad lada kwah ban ïoh pat ïa kata ka kam diri te ngim sngewthuh shuh ïa ka jingmut ïa. Kaba mut ka jingkynnoh jong kiba bun baroh ma, naduh ki paidbah kiba bun. Kane ka sorkar khamtam u Myntri Rangbah u la die ki jaka sha Assam, ka dei kaba dei, ngi sngewthuh. Phi lada kam dei, te nga shu ong ma phi, kat ki hima ba kin leit sha ka ïing lieh ïing saw. Ha ngi Khasi ban kiew ïing lieh ïng saw ka la dei tang ka kam kut lad. Ka kam kaba ngim don lad shuh da kumwei ngi kiew sha ïing lieh ïing saw. Phin leit sha Supreme Court phi tip ka jinglut kaba bun. High Court ka jinglut kaba bun. Phin ong ba kin utilize ïa ka resource jong ki hima. Ki hima jong ngi ki don ki resource barit. Ba kin kiew shaduh ïing lieh ïing saw ka la dei ka jingduhnong. Lada dei ka kam ïoh nong, te balei kito ki briew ha border ki ïakhih? Phi ïohi hapoh Malchapara, hapoh Malangona, hapoh Maikhuli, Longkhuli, ka jingïakhih kaba jur. Ha Jirang, ha Lyngkhung, hapoh ngi leit ban lum meeting ma ngi hapoh Bordua. Ki ïa mih da kiba bun ba ki ong ba ngim sngewtynnat ïa kane, hynrei ngim nang shuh kumno ban leh. Donbok ba ki don ki hima kiba ïaid shaduh sha ïing ka sha ri mynta. Te kane ka MoU, bad ym dei tang ka MoU, kaba ngim dei ban klet ka long ba ka jingshah thombor jong ki paid Meghalaya jong ngi ha border. Ka jingshah pynthut ki lad pynroi na kawei ka por sha kawei ka por, pynleit Assam, ka jingshah siat ïap jong ki briew jong ngi na ka por sha ka por, baroh san snem ngi ïa sngew myllung na ki briew jong ngi ha border. Ngi ïa pynpaw ïa kata ka jingbitar ïa ka sorkar. Te ha ine i por iba ngi lah ban rai, ban ong ba ngin wanrah ïa ki briew kiba don ïa ka jingnang ka jingtip. Sa kawei, ym dei ba kren communal. Hooid, ka dei ka Meghalaya Assam border, hynrei which part of Meghalaya ka border dispute? Khasi Jaiñtia. Te shu buh ki mo lada ngim ïoh da u Myntri Rangbah Khasi. Ka la eh than em ïa u Garo ban sngewthuh ïa kine kiei kiei. Shu buh mynta mo kum ma ngi, ba ngin sngewthuh than ïa ka sentiment jong ki Garo ka eh. Te kajuh hi kane ka border. Te ym dei ba ngi kwah ban pynksan dubor ïa kata ka jingkwah ban long Chief Minister da u Khasi, hynrei lada phi kynmaw ba peit ha ka history, ha por ba long Chief Minister ki Khasi ka duna ba ka jingthombor ha border. Ka jingshah siat ïap ha Langpih long Chief Minister mano? Ka jingshah siat ïap hapoh Mukroh long Chief Minister mano? Ha por ba la pang ki don ka jingshah thombor, no doubt. Hynrei don ba ïap. Ha por ba long Chief Minister kiwei kiwei Khasi don ba ïap, border em. Ka shah jia beit ha kane ka por ba ym dei ba kren communal, hynrei ki lah ban dei coincidence, no doubt. Te hynrei da la jia arsien arsien te wat ka coincidence ruh ngi hap pyrkhat. Te na kata ka daw long ba ngi kyntu ba sngewbha ïa klet kito ki picnic ïohi, kito ka jana ka doh, kito ka kiad, kito ka pisa kaba phi ïoh na U Blei. San snem, san snem sa shu ba pisa.